Shubor nakaslem jong unong san Hima. Menta kajing terang jong akra ulung sisya. Phlim Tyngkai ka balapan kala kerteng na Phlim student Bangalore balapan mi da kachwas imle film production on pen ino habiju cinema shalom hakakat kandai trik unai luar Hajar apusan kumta kachwas imle film production ka pentip bakan pelatno ya ka music video ka baai kerteng shit Kyrang ka bangila da bandring dur shadu duriau kolva beach hagoa kabadai na Phlim Tyngkai kabalabu ban pelatno hakakat sautrik mentau banai nailar Hajar apusan hakapor san baje janmir hachwas imle production YouTube channel kumta kachwas imle film production kan ai khusna marshi Hajar ya ki bakomen ningkong baar barbalai ban markawai ke tiket free kabapet ya ka Phlim Tyngkai hakakat khandai tarik unai lur Hajar apusan on pediang tang ya ki bakomen ha YouTube channel chwas imle production kumju ru kachwas imle film production kan ai tiket free markawai hadu arhongut nadu ki bayo komen hau number basau hadu number arpulai onom pediang ya ki ba komen klem akor ne ki ba komen pendu mensim henry on pediang tang ya ki komen ki ba ai mensim haba pi komen ai lang bat number phone khnang ban suk ban phone ye pi kumjo ru kachwas imle film production kan ai khusnam shi Hajar Tyngka bat ka wei ka tiket free tang iwei banjit na ki babun tam ki nong pet ya ki ba le reels ya ka jing roi shit Kyrang ha Instagram bat ai tiket free hadu san ngot ki ba kham duna view ki ba wan pet ye ka Phlim Tyngkai ha biju cinema ha ka sneeze dang ha ka khat khandai tarik bat ubade ubanai banwan ya ka Phlim Tyngkai la ringdur da uba elves thaba penmi bat direct da uba sections imle bat balaak da upira da otdong sherlin khongwar risha minsong bat golden suchang balarwai da uram suchang bat ka e benta tang la penbit penbiang da uba ban shem tham ha provide studio kapor bapen i ya ka Phlim Tyngkai habiju cinema shillong kanlong khatwei stengmen step ar baje no phaisni san baje janmiet bat nyo khat san baje janmiet kabas ngautanat ban pentip shapi ki padba baya ka dor tiket la penhiar no namar habal kani kanlong shis pa san pho Tyngka hapadeng kanlong shis pa Tyngka bat hakmat kanlong pho Tyngka ban tip company kapuran jong ka Phlim Tyngkai kan ai ka jing batai ba company ngai kublai pi ki pat ba baro ki baju keshan ingin ka posh ka pormo te manga iri si shaman song ngadan hangni ban pentip shipi ba ya ka Phlim Tyngkai ka balapan kala kerteng no na ka Phlim student Bangalore balapan mi da ka chwas imle production on saplat pe ba no ha biju cinema kata ka dei ha ka khat khandai tarik September tinga kwaro ban pentip pi ki pat ba baro bakan dan ka we ka music video na ka ni ka Phlim Tyngkai bala ai kerteng shit Kyrang bad ya ka ni on saplat pe ba no ha khat sau tarik uniu August ha ka por san baje janmiet ha chwas imle film production YouTube channel badru ka chwas imle film production kan ai khusna marmar shi Hajar Tyngka ya kitu ki ba comment nengkong baar balai ondala pelat ya kani ka music video shit Kyrang badru ondala peni ya kani ka film kin yo free ticket hadu ka wei ka free ticket nang taru bad kin yo ya kata ka shi Hajar Tyngka ka khusnam badru ka chwas imle kan ai free ticket sa kumba ar phongon ki ba comment ha kani ka music video shit Kyrang badru kila ban wan page free ya ka Phlim Tyngkai ha ka khat khandai tarik September Hajar pusan ha ka por arbaje ka chwas imle kanom pediang yi gitu ki ba comment klem akor ngin pediang tang yi gitu ki ba comment ba ai min sim badru lada pi comment ngoba ban bo ba number phone jong pi khnang ban suk ban phone ni pi ban ai ki ticket bad ya kani ka Phlim Tyngkai la ringdur do elves thaba bad la penmi bad direct da i sections imle bad kumjoro la ak do pira do trong sherlin khongwar mangaru bad i golden star bad ya ka jingrai shit Kyrang jong ka Phlim Tyngkai la rwai da ram suchang bad e bentatang bad ya kani ka Phlim la penbit penbiang da i ban shem tham ha provide studio kapor ban pen iya ka Phlim Tyngkai ha biju cinema shlong kata ka dei ha khat khandai tarik September kapor ka dei khatwei steng men step ar baje no phaisi san baje janmet bat nyosh pawa janmet
Kabakam sengot tenat susu ban pentip pi kipat ba balapen duna ya kador tiket habiju cinema kata kadai ha balgoni kalong tang sispa sanpo bat ha pedeng tang sispa Tyngka bat syakmat tang propo Tyngka te na kaleng jonga inong simbenta ha kane ka Phlim Tyngkai nga kerpat ya pi kipat ba baro ba onda la pemi ya kane ka Phlim ha ka khat khandai tarik September ba pinwan ban sakhi de lagi jong ki kmat pinwan ban ai men sim ban kershan yangi kinong simbenta bat kumjuru ngin yo men sim kinong simbenta bat kinong pemi ya ki Phlim ru kinyo men sim te kum tang ai ku blei pi ki pat ba bat ngin si kendo pat ha ka khat sau trek ondala pelat ya kani ka music video shit Kyrang bat saap ya kapor san beje jan men ban pelat ha YouTube channel chwa sim le kino ki bakloi ban comment kamut kinyo si Hajar Tyngka te dan lada pi comment pinsong ba ban boro bat number phone jong pi tang kini ku blei shibon Bos, ini kong ko kampala. Welcome to Bangalore, Silongar. lor kata pi syok yang amen metan kada wang kloi wan trei Pa kau bersyok biar. menta ka jing trang jong akra ulung sisha